Kaei ke Advent, kum ki Catholic. Ke Advent ka pyni ka jingsdang jong snem Liturji jong ka Balang, ka aïom ba kyntang jong ka jingpynkhreh. Hynrei ka kham palat pan ya ka jingpynkhreh ya ka Khristmas, kalong ka jingpynkhreh ya U Khrist U. Ka Balang ka hikai ba ka Advent ka dan lai tali ki jingtmu ki bakrau. Nyngkong, pynkhreh ban rakhe ya ka jingwan Nyngkong jong ka jingkha U Jisu ha Bethlehem, ha Kaba U Blei U lawan long briew, pat ula rung ha ka pyrthei jongi, ha ka jingsngewrit. Kaba ka Advent ka pynkynmaw yangi ba U Khrist U hangi myntahi lingba ka U Khrist man ka sngi halor ka duwan, bat ki sakrament, lingba ki jingdwai, ba lingba ki por ba man ka sngi jong ka jingai. Manla ka Advent, kalong ka jingkha ba an ai ba un kapat ya U ha ka donor ka jongi. Kabalai pynkhreh ya ka jingwan arsin, ha ka ba U Khrist unwan pat ha ka buram ban sechar ya ki baim bat ya ki bayam. Dena kata kadaw, baka jingpuli Advent ba Nyngkong, ki krench pang ka jingpynkhnor, ka jingkala ka bumut, baka jinglong ba pynkhreh da ka jingtiang Hynrei da ka jingkermen. Bat ya ka mensiam jong ka aïom la lumlang ha ka jingdwai hindai jong ka Balang. Tuwan kutrai Jisu. Kumta ka Advent kam day tang ban pet biang ya ka Bethlehem, Hynrei ka day ban kimi ilanti ya ka jingwan pat jong U Khrist, ba ban ai la di U ban wan kham jiliw ha ka jingim ka jongi myntahi. Tungin ya pynkhreh la ka donun, let siya ka sakrament jingpynyasuk, bat duway kham jiliw. Bat ai bakini kita yo jingpynskem ya ka jingen, jingkermen bat jingi jongi. Bat lingba ka rong jong ka Advent kata ka rong sok baingan kadak jong ka jingkala ka baman ai bangin kala siya kata.